kajung snow to ba kadon be balai kam don mar balai khun ki briu ki yo ban aten ki kelas lengba ki phone henrai ki khun la jong kim yo ban ates lengba ban aten lengba ka phone ma kan no kajung snow janga kum ka kemi kadon janga umdai tang yanga mar wei henrai ya ki wei ro ki lang kemi ki badon kam sem ku manga bat kajing duk ro ku Kublai pi borok ki parlok sa sisin pat lengba kan ka video ngawan ra akmat jong pi bat kalong ka video ka badon kam ha ka ba kom ki pat nong song snong ki bayu i bat ki bayu snawe kan ka video nga kerpat ya pi ba pin ya share bat ba pin nemhun ba pin pet tang elede marwei henrei tongin ya pas khnang ba kan ka video kan poi saman i wei pe i wei ki nong song snong hang ne po ka jela jongi bat hadu ba kan ka video kan da poi kan da ya shadu ki score jong ki hek sorkar jong kini ki badai pet ki badai khmi khamtam ya kani ka education department ka badai ban pet ya ka tanat puli puthi hang ne hapo ka jela jongi khana makan long ka jingmen toy na ka banta ki khana school ki be kendu ya ka jing kan long ka jingmen toy na ka banta ki kimi ki pa ki ba syam ya ka jing jenjar jong ki ban siu ya ka bai school ha kini ki benai ki badon kani ka jing khangdam ban yada na ka jing sapret ka jing sapriang na uniu khnyang jingpang covid 19 but lengba kan video ngiyok ban ya keren ban snap ya ka jing ya thu jong kini ki pat nong song snong jong kita ki long ying long sem ki baduk ha ka ba ka sarkar ka kular ya ki nong song snong ya kita ki long ying long sem ki baduk bai kendu jing ha kini ki benai badon kan ka lockdown naduk men sem snam kala kular ban ai ya ki ya kata ka nyau spa si tayo tinggal ayo ban lek ban ya kendu mar khmat bat ki ngalayo ban keren ngalayo ban snap ya ka ke jing ong ka jing thu jong ki ngalayo ban keli ki la ka sarkar ka shuthok ya ki pat nong song snong la ne ka sarkar ka lek sisa ko ka keren ka ketin ka lek rangkat ru bat ka kam henry tongin ya snap tongin ya phai kumno ka sarkar ka set syukur bat kumno ka sarkar ka thok ya ki nong song snong ya kita ki long ying long sem ki baduk Sorkar lengba u deputy chief minister ba pristun tensong ulak kular ya ki pat nong song snong ba ki long ying long sem ki baduk ki pat nong song snong ki baya kendu jing kini ki benai ba lockdown ka sorkar kala penbiang ya ki lengba kata ka nyau spa man la kata yau nyau spa ha ka sita yau henry habangi ya kendu habangi ya keren bat ki la dap ban ya thu ban ong bat ki la ong ru ba watang sinaya ru ka sorkar kampen jau bat omdon ru wei ru nong snong kat kum ka jing ya kendu jonga song yau kini ki bablam sngi bat bam damit ki dang ong ba ki kham yo ka jing yarap na ka sarkar ka shuthok lengba ki social media ka shupen sngau ka ki pat nong snong le se ki briu ki la nget ki la kubur ya kata ka ka ba sarkar le se ka la dei ban yarap sisa henry pause ka sarkar watang sinaya ru kam yarap bat ka jing kli menta kami ka long ba ka sorka sanction ka badai nyau spa si tayo nak benta ki pat nong snong sa ka bread bat kala let ayan no nakaliang jo pi kam kni pa pi syam jing nem ha ka baye dei bat kni ka online class to boleh sibun ba kata mi kum ki kami ki pa ni smo ba ngi syam jing kni ka online class im su ya hab hiro manta ki ai online class ngi mobile ngim dan tengin yo na kata ka online class ngin na ngin itita mobile bande ke online class tang ngida ni mobile itang ibo sempul ngida ni mobile touch screen rei watang ka whatsapp rom long shu tang ban sna ngim yo pisa watang ban penbiang ka bam haying ro ngi jenjar te na ngin yo ya kata ka pisa bangin thiet ya kata ka online class te kat nomut ki kun jong pi kong pi kan ngalai ngun pi song class ayu uwe class 6 class 4 iwe balik ko te apa kumta kiwi ki khana school ki yo ban aten ya ka online class akum kani ka puan tapi snau kumno baki kun jong pi pat kim yo alat bah lani kim yo ti kena ban yo aten ya ka online class ti don em ka jing snau kum kini pa mon nama baki kun jong ki briu ki babit babiang ki yo alat anrei ma pi pat ba kumbang tip ba longbang ini ba su belam sni bam damit kini syam jing sya ban penbiang kita ki mobile phone markaway nam ta ki kun te pisau kumno ha bagi kun jong ki briu ki yo e kalat ban aten ne ta online class ni ki kun jong pi pat kim yo ti kena ban aten ne online class oh ya kata tengi susi kan mo ki kun ki wi ki yo anre ngim yo anre lam na sya ka sarkar ka de bus tu am ki wi ki yo ngim yo ka de ka perkhat ken kum ngi baduk ka de ban phai khmat ken kita kim yo kini kim yo ki de ban yarap em kita ki bo kim yo
Andrei umdan uwi ru ban yarap tena ingin le kata bagi dia kata ke online kelas. Habaya dai bat ki by school. Nakaliang jong ki school hatu ki pan em ka by school na. Ki pan ni ka by school. Ka by school ngi hap siu ban. Ka school khamlong ka by school ngi hap siu. Nang ta jing hikai myo by school ngi hap siu ban. Bandu natang stingkar umlong. Dan nakaliang jong pipi siam jing NM ban siu by school hakum kani kapur nama ba kibun iba ut ba ong ba wat ban pamja man mit man step ru la siam jing ban yo. De nakaliang jong pi hatu pi sngau biang na em ya kata ka jing hatu pi sngau biang sngau lan em ban siu by school ban man kap manu benai hawat kini ki benai bom no school sa ka ru pi daga ai pi penmi ya kita ki by school haba kumne besu bela tumut mak kumne haba kamyat besu kam kajam Ngi siam cik ken da ingin siu by school. Tang ban bam hayeng ro ngi jenjar. Ngi bela mensi ngi bam damet. Nalor kata ngi bela laisin cita ye ro ngi nang sya pendek. Te kumno ngin siu by school da ka ai, ngin bam da ka ai. Teng di ki jur tang kumne ro sa lut. Tang ba sya pendek. Te kumno ken ngin la ben siu kata. Teman siam senam bro sistem dalam law school depend pada online class. Nakaliang jong ki school nakaliang jong pi hatu pi yo na em ban siu lut kita di by school macam senam. Ni pi hab ban siu kit ram kit sya ne tang nam siu ke by school. Ngahap sikit ram. Ban siu ke by school. Hoan macam senam ki map kan datang arbanai. Te belayu map ya ta ka arbanai. Bro sistem umlong school. Bro sistem kam yo belam macam senam lai. Te map tang kata tingi hap kit ram en. Ni hap sudah karam ka sya la dangim siu umlong kin hap bandu school no. Tingi hap kit da karam ka sya. Ni ki dok pa. Iba kumbangi ong ba belaman sni bat bam damet. Kai ke jing bat kai ke jing syam ke jing kenduk jong pi hakum kani ka por badon kani ka lockdown. Bat ba ki kam ka jam kam yat su bat ki kun jong pi ki hapan ki school ki la penlong ya kata ka online class. Te kai ke jing jong pi ba ya dei bat kani ka ba ya dei bat ka online class nam ta ki kun. Ka jing akaliang ka online class te kalong ba ki kun kumngi ma babit batam. Bangin batai ki kun ngim nang ndrei nak school su abe ki jing tho ngi pha bot bai ki kun de kim tip su kim yo su ka jing hikai te kila su ya tho bai to ka nur su puli bai teng teng ngi kimi pa taman pronoun su ngim tip te wow biro ngim tip te silong ta ki kun pada te ki su ya tho blan bai kum tu kin da kali pada ro ngin batai kum no ngim nang sakawai ro don por hira nama blu kum kani ka jenjar ka hiran gum ni ngi hablet bela ki ai ki online class ngi min mit ngi dawan hayeng ngi da thaj na babla sakawai pada kade kaliang ka school manta su ai ka online class sak jing syale ta katulop ade ban ai ban ngi kimi ki pa ban ten re manta ya hab la manta ngarang dang spoi min nen min si mesi ba haban si no ka school te kata ro ka bu jing kan manta ka pisang bela ndan soi in bu bai khao ne in bu bai yeng ne in bu bai laj ne in bu bai school ne Don te ke jing dawa sudah te kumen sem senam ru ka jaba nga sa ka bai school ndan soi ndai kem jing ma ong bala dan si ka bai school te ka rusot rom yo tang ban thu ba pas ba pil khun rom me thu ki me thu te ka sem jing ka nyingi mentang ya wa da karam man yo si pelut ya ka bai school ndai mentan da la yo menta pada kamai empat yo kamai tu lah ban siu tu karam tu lawan yang sekali kalau dang biar kebentar la along bun kan sabat hayeng asam sabat ukhau sabat kabayeng de te nakaliang jong pi ka epi don ban ong lene ban persngau hakmat jong ki bor nok penya school lene hakmat jong kata ka sarkar kamtam ka education department bahkan pej lene bahkan bisar haba yadai bat kane khanang ba kanlong ka jing yarap kanlong ka jing kersan nam ta jong pi kum kimi pa kata te nagariang ka education department mo kata slong bu ke jing kerpat ong met nak kaliang kimi pa hi namar ndai tang mga bro kho ji pindah kali kalong kum ju hi te long makin map no siteng kan ya ka bai school kinum panut kan namar menta teng komenta ka jenjar lei teng mio bangin sing haban belasa ban pendap sa tang yo khau yang ta bai school ngaban klet sa ngap perkat sa banem pi omna ne te ngi kerpat ba mentala dan pala ban siulun kena bai school kidi ban ailat kan ndre menta krem ke jing ailat te mengi jenjar
Kadai tang kata. Kum baka sorkar kalak kular. Bukan ai nyau spak stayau. Haduk mentah pila yok kat no spak na ka sorkar. Ya kata te siu so tang kasur. Andre ya kata ka nyus pa tang 4 UI. Nadu lockdown itu nadu senam nadu mentar long 4 UI lah. Kasur tala yo so sisa kai kumenong ha ki mobile idol apen mi kini ki tisang bala kitur gila ya keren sepang kata ka nyus pa andre ngai la jong te du mentar long 4 UI lah. 4 UI. Kamu baka sorkar ka sutok kan yang nginong song sinong bahkan ai kata nyau spak. Ngasai kala adai kata. Andre te kalak dep kular. Kalau ada pular tambahan dari kampoi. Tengam tip ki penjat gumno. Dile se kiwei kiram. Dile se lada kiwei ki yo bat nakaliang jong pipim yo along no kum ke jinglek siliang. Kalau ngejing dia silang tai. Siliang. Tika i ke jing kerpat nakaliang jong pi. Ban pensengau kita ki bor bahalor lan ki bor sorkar. Kamtam lei ubak pristun tensong deputy chief minister jong ka jelam khaya ula keren sai ba unem penduk bat katakan nyau pak stayau kenong regular nam taki 16 ngi borok ki nong snong sebadon hang ne pok ke jela jong ni te i ke jing pensengau jong pi nakaliang jong kipat namar bar yang mentangi pau kum baki sutok yang ni Kata te kalong ba kum ka sorkar kam de ke man long man pek mat siliang. Le ndai hakum gini kipo de di ban pek mat ba to dong pek mat siliang ro nai pek chu gen tang badon bam. Di ban i ge nyu ku jawa thali. Manta phi i tang ku jawa badap phin sia kemen ya to ni sia a bi tang tu badap ku jawa te long ni ha wen. Apa am ku jawa thali ru. Aba kum no ban le ban pendap lang. Kadai kata ke jing yetib lam ta ndai ya manta hi bang ayo i ta kam dan ra kata jing yetib lam. Ubarus pa ladang kam kieu baduk tola sanyon sundan sepok. Katai. Desi kiwei ki kimi ki kepa ma kiba babit babiang don ba em. Desi lada ki hasil ya ka jing don kam jong itu kena skul si pengud kidang la. Dari perkat nam ta kini ki breu kiba. Ni kenduk jing tiu ka jaman mid step. Te kanong sa ka jing lalong no kumbak nyot ben sisan mo nam ta ki. Kuman suong no kum ngai le men senam ngalara be ngong mangnum pa skul su ki kon. Ngan pa kum no haba ya karusor rom yo ngam tip ire kun ki pas ki pel. Teman rei long ta nomor ka perse start mata don kam ga jing nang start ikon. Teman siap yang nagaram. Ayang nagaram la siu to la yo la kemen bal apas kon. Teman ta pada double yang jing tension ala jong nomor du. Karam rom 4 khoj la lockdown yang belam yo. Kata ka jing jing siam jong pi hakum kani ka por badon kani ka lockdown bat khamtam habaya dei bat kani ka online class bat ka jing siu by school nam taki kun jong pi kajing te ngi perkat hi na by school hi namar menta ba ka school bun bam dalong baha nalor kinong ikai ngimyo ban pensyai nam taki khulung te sakawer ka by school lada ka sarkar kay rap hak ingi kipat ba kano kajing hakane ka lockdown hay ka covid nimla bentip udan sisa ni am Rai ngiki long keme haka jing tangan teng ya bentur his kemat pengin yot ban pembiang na kamta ka bay skur ka bay ba ka bay siu bay wai jiang na menta ka bay light na dok sadang hi ngi hap trash tam ta kilong keme hi ban amno kparu ngim yo hak na mar ka balak sinrang mentaru reba taksi sisin stayo ka no e ngin mi watang san spa bangin thaplar ngim yo bangin thiet ben bam ke ru ngim lam pendap tengin beseng ha be mi ringkat akte kcat habaya de bet kani ko online class ki kun jong pi ki yo ban aten ki yo ban simmenta ha kata ko online class kum baki dei ban yo ne kum no ya badan gini ki mobile pembiang kena duak tengi yo la da kambiang kena duak tengi nemla dan kepor tenteng dapatai face to face da online bat imes ru institut banyak keren ya dan kepor pada babiang tenteng kalang kambiang ki kun lada kambiang pe ki jing dunai dan habaya de by school na kaliang jong pi siam jing em ban siu ka by school ya kata pingi sim jing hi baba na mar kanne ka mar de jing deru kam dayo nong than hadu ka taru bunda badu ya ka bade teda ka engin penbi by siu by school na kaliang jong pi by school ki don em ka jing perkhat la ne ka jing map nam ki perkhat na pun jong pi ban map no siteng la ne map no khanjat khansat nam ta baya de ka ne ka by school ya kata tan dala ikran principal daki ong ban map tengi haben ya map lang dam ki map tengi betse ni hab ya sya kata awat hida karam ban yo ban pendap ta ko kuat pi la yo ne em kata ka nyau spa ste yo manu benai
ngampa iyo stingkaro watang kau ba sam ki amal eru ngampa iyo ba sam MDC ru ngampa iyo ke eru ngimpat juyo itrai hi dek tek chala jong hi Kalian jong pi pidon ayu ban pensnau le ne ban ong hakmat jong ka sorkar ban yo ya kata ka hok jong pi mo pi kom baki la kula ya kanete hak apply kata namar ki sarkar kala ka ban ai ki MLA mo ki MLA te gila ban ai tang gilidar andre ki bodok kimpet bani ki bodok te shooting ka kimpat la penjaga ta hak kata shooting kar kimla andre ke ai ga jimpan jingarap na ka sarkar na ki MLA wadah du mentah hana mensong MLA ru ompawan mi khmat na mentah ka jing bendok kanu ka jing basem jenjar nganyarap tang khasan kilo kampadan andre ka bami tangki sengki siu kising balang nanta kitoi bayarap iki driver ru stang tu bahap sam khamtin ti pom tang tu hi bala banyarap ya kasnong kathau ya ki ki driver ki badog yarap hi mu andre ki MLA ten kim palaban mi kmat pat ai stingkar watang khau si sembo aru ngimpat yo nak sarkar ada ngim tre kemenan nang ngim yo bang ka ba kata hi bat ka jing kenduk jing siam jong pi hakum ka ni ka por badon ka ni ka lockdown Chính em đấy có buồn bởi vì yang siêu đấy bay dukan siêu đấy rưu hajar siêu benai bởi yang rưu hajar siêu đấy là xong gì te kat no sen si te yo pat yo ban pendidikan mentah đang dọn tông tao tayo tang license đấy ya kwa ban kli jing kli pi hatu pi komi we ni kilong kemi bat don ki kun ki ti jong pi pat ha school tapi ya ka kita ka jing na ni hatu pi same jing em ha ba ya kenduk jing em hakum ka ni ka por ba ki school ki penong ya kata ka online class Nak ka baburam ya pi kum maba ni kum gikmi pa basu bala man sni bam damit ni sen jing si kat dai na mar balai ka jing ka mai ka barit an rei ki ban long online class ni ban phit phone barem nim ban pisah mar balai ni su ka mai barit baria kum ni rei ka yang ni ban phit phone ki bayo internet ki bayo TV ki tai ban long hadok ban long ban kuli dekat school ma sen ki don ki ba dang lek school kun ki nga ki kun matang lek school ki don san rungut ringon ah te menta badon kani ka lockdown bat kani ka bat ki penuh kani ka online class satu kita ki kun jong pi kin ringut ki yo em ban attend baru phat ringut ya ka online class kim yo ra uwei ro ngam yo ra balai kelas 7 ro yo ra balai kelas 4 kelas kita berang serit sepok temo tang we balai kelas 7 di barang kelas 4 kelas 3 ro la ayu re ngam dan ra tang we ro baya te komi pa idon ka jing klik nam ta lagi jong ki kun idon ka jing sngau ru nam ta jong ki kun te ba ki we ki kun jong ki breu ki yo ya kalat ban attend ya ko online class ki yo ya kalat ban sim ya kani ko online class kum ka school jong ki ko ka ka por lockdown namar ba ki dei le se ki kun ki ba biet ba biang ki ba yo ki ban thet ki phone ki ba kham biang anri na kaliang jong pi pat phim yo ban na ai kita ki kun jong pi lengba kata ki mobile phone ki ba bit babiang ban yo ban attend online class te pidon jing snow ni am na kaliang jong pi kum kini pa na banta lagi jong kala wei jong ki kun ka jong sneu to ba ka don pe balai kam don mar balai kun ki briu ki yo ban attend ki class lengba ki phone rai ki kun la jong ki yo ban attend lengba ban attend lengba ka phone ma kan no ka jong sneu jong akum ka kemi ka don ni namar ba kani baru kedai kejing bom tuklar le se na kaliang da sarkar ni da sarkar kale research ka watching tip bahatu kat nungut kita ki long ying la ne hat kat nungut kita ki kena school ki bom yo ban attend ne ko online class le se kin lap kin siam ba ki don kita ki long ying ki long siam ki ba ya kendu jing sya ban ya attend ne ka online class bina kaliang ka ki kom kini pa ka e don ban pensnau le ne ka e don ban ong ban pensnau hakmat ka sarkar ban yarap na benta kita ki long ying long sem nam ta ki kimi ki pa nam ta ki khna ban yo ban yarap la ne khna ba kata ka jing yo jing nang jing start kan long ya rengkat ken baru khat jing khna school mo nama ba ki kun jong ki wei ki yo lat ki kun jong pi pat ki yo lat long kan lo siliang no te na kaliang jong pi don jing snau te ka ing ba ki kwa ban pensnau ni kwa ban ong hakmat ka sarkar le ne hakmat ki long ban school nga te hakmat ka sarkar da kma kinong ki school pa ju sneu jong nga ndai tang ya nga mar wei hnrei ya ki wei ro kilang kumi badon ka mensem ku manga bat ka jingduk ro ku manga
ti kin hab ban yarap da ka ba leksi kin hab pawan da ka kin hab pa da kini ki paper mo kin hab pa da ka paper ban ni ka ba kin le da ka ni ka online class ka bah bakin le da ki paper ke amar balai ki paper lada kisim makna da ka dor lo ro kadang long ka ba kham sting yang ki mi ki pa ban ni ka ban thap ye ka to chi panai da ki hajar nga ka su jo nga ka de kata amar balai lada ki ai ka online class kum to pa phone ngim don te ka jing siu ro ka ba bat ka jing siu ro ka ba ndai ka ba duna ka ba bon te ka jing siu jo nga ka long lada kinong punya school lane ka sarkar kan penmi da ka ne ka lat ban ai da ka la jing yarap da ka ba ai da ki to ki paper ba ki kena kin pha chi kena ka kin yo pan pule ken te pet nakaliang jong ka sarkar men siam ngi ken mau baka ong ba nak benta ki ba belas ni nak benta ki briu ki ba ya kendu jing ha ka por ba don kan ni ka lockdown kas nakaliang jong ka sarkar kan sayarap katu ka nyau spa stayau te nakaliang jong pi tiru dai iwai na ginong belas ni tiru dai iwai ba su belam si bam damit atu pion em kata ka jing yarap nakaliang jong ka sarkar ka ba ong nyau spa stayau Memang ikan mau bau bak Pristun tensong, Deputy Chief Minister uang ba, kinong belas ni, komba ulak kular, komba kasorkar MDA kalak kular, ban ai yaki katakan nyau pak sedayau, kamut ba, kidai ban penbiang lut hatu, nakaliang jongpi, yon em katakan jingerap, kaba kum kasorkar kalak dep kular. Ngate kani nadu na selembak ngatrang, bat ngakwa ban keli. Balai bangi mensua kila ong bangi yo katakan nyus pak cisni renga hado mentar ngam yo i kila de pa somit pikot selaki egi di kejenat ngam yo i hado mentar kat kani kelimar ngam yo i kataka ba nyus pak cis bayo ketingkula jong sarkar ha oi chief minister ong ban siu bat ngasay yo iro support YouTube ngani sport television ba usai ong la dep ai kata henrei ngan kalian jong ngatang sipo tengkar ngampat yo pediang bat ngampat yo i ya kata kepisah bawan nak pi jong sarkar kani kadai ka hok jong pi kani kadai ka hok jong pi bat kum kinong song snong abaka sarkar kala dep kular ban ai katakan nyos pak sedayau pidon ya ka hok bandawai laga jong ka hok namar balai katu kadai ka bahak jong pi kum kinong song snong ka bahak jong jong pi kita kinong belas ni tiga ai pidon ban sengau leni pidon ka ai ban ong akmat jong ka sarkar namar ba kum bapau menta ka long maka sarkar ka sutok ka kinong song snong nada kam thok te kum no ba bila ong ban ai katakan nyos pak sedayau rei bun na kini ki ba ngala yo ban ya kendu ban ya keliru ki ong mempat yo te lada ka sarkar ka thok ka ai nakaliang jong pi pidon ban sengau leni pidon ban kerpat ngate tangkawe ngaong yo sarkar kumba kala kular ya kecing kular kamdai ban penkheng ngakat kum kecing kular jong ka sarkar kadai ban pendep bat kadai ban ailut ya kito ki ba dai hok bat ki ba dai ban ta ban yo